Kajing bom simkhia jong basan selor ke sekolah ba North Eastern Hill University ki mat jing dawa jong nehuta ba nehusu kala pelong ginong tre ke sekolah ba ban sedang da kajing se trekam ya kate kajing sedang senge trekam la saki kajing du lang da kan hun jong nei kai hapo kate sekolah ba menta kasi khalai trek umlai wing aja fulai ki bra pelong da kajing senge trekam ne ke indefinite strike ban persya kajing le jong basan selor ke sekolah ba nehu prasat sankar sukla hakajing kan bau balakon kema Chairman ke Joint Action Committee uloong bakajing sedang bansim rai kani ke jing khi menta kasngi kade hadien bo basan slot jong skul ba nehu u prabha sankar sukla sim khia ha bade bakani kakam bo sukan tang gilat pathai khubor kat bailade pat don haslong lalu akan lai trek hadu menta kimat bokongsan gilong mon persya alo kajing thapkam jubori we bar jala kham da pendem kat kum kendon thungkam laban rap ulakon kema haba phai pat sakani ke jing khi sedang menta kasngi balakon kema ulak penpau jing sokemen nama baro ikun huon gil ai jing trelang hak bede ber pule puthi jing samla pule khamtam menta belajan sa exam re na kaliang ga JSC kalau ong bakan sesong perkhat kumlo ban le khnang bakan om khta than ye ka pule puthi kidau ba khamat kalong bo basen slor ude pendep haki por bo biang khamtam ban weng kam no sisndon ya uwe ubar jala bal thung kam khlem le ya dei kendon badai Kemala ami pokok kubur ngila pan benaru ba ngi sedang ya ka indefinite strike entah kasih ke khalai tarik jong penai November kani garai ngisem nama ngila i ba uni visi sim khia utho lai puja ya pokok kubur hanrai uang ban keren tang bayaladi don sene nado khandai tarik hado lese khasan tarik usim suti ule che ingim tep hanrai uang ba ngi kwa ban keren ngi de bene keren tengi kajing kia khi jongi mentah kasih ka indefinite strike kal along ba ngila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hanre unu breu imat umsutho ba ka kamram jong vc ude bendon hangni de ben solve ki problem jongi bendon hangni hanre sim khya ya ka kam suja klab ekumne hanre ngi smok komen ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful amataski namar la jen bar khoi mde jen bar khoi 100% kam don basim class kino hikai kila ya dan la corporate babat ngi mundon ki khna ki bapersya ki tes ki berbu matakas ngiru ki la ayara no kham sadin nama ki suthu bagi no hikai ki nomsim kelas ki student ru ki suthu ka jing ki kemya ki adon po kelas sama ki suthu panom don ka kelas dan baru kaki classroom thli ni la ayat keleng ni classroom jong ini ki social science ni la po school of technology ni la ya po law department ni la wan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni la baru kaki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka jak kan ni ka jing yakhi kadon ke nongrim nambar kade ka namenta ka jing bha jong university ni sngo men shikade ba ki simkhya ya kane ki corporate umdon bo prasha kalong ban 100% successful kane ka sngi baningkong hanrai kumbangi la de ya keren pramangi hapo ja ngi ong ni review man ka sngi tamut kat kumata ka sngi la suthu kala long kumni la shai kan betang biang te la shai pedeng sa review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban suthu ba ni de ban poi sa ka thong jongka jing thmu jongi namar nimtip UVC lanu nuan ka shong hei mata namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu sim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi suso kadon hi ka jing thut jongi khna kindian hanrei ka jing thut sipor le se kan wala jing montoi hakap hagi por banwan apo kan hu ban ya pen bet igini ki kurum karna banor pon hu nget skemba ngin ya sha kino hikai ru gini asya ki student ru gini asya bat ki non teaching staff kumjo apo ki nga shobangan klet le se kini ki non teaching staff ru gila ya don behang te apo administrative block don bawan tre le tang itu ki casual ki ba mde ki me hap so apo kan ni hunsa kita te ki ya tare mulo mala hanrei kini ki hot jong kan ni hunsa 100% bat library bat every par kha ki la asim mata kham don ba tre kam mata ka si kat kum ka jing kap kat kum ka jing call jongi bang long ka indefinite strike mata kasi ngit skemba al esela shairo kan long 100% successful ong kani ngi review man kasni te nganum la than ban batai nama la shai ngi ngi shong beng gajak bani review ka egla jam ta kasni ban ngin kumno kan ja yo la shai hanrai ngim pat rai kumno ngi sakman nama kani ka indefinite tamot ngim kumbang ka kum ka jak ngin shong perkhat la shai ka future course of action jongi kan long kumno hanrai yaw mentahi kadang beteng bayakan ka indefinite strike